Kani kadai ke All India Radio Shillong, ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ha Mizoram, prapau na kashispa kinong tap vote, kira poi chaka jingi tap vote henin kasmi, yatu u Chief Electoral Officer kani ka jilla u Ashish Kundra. Ka high level committee ka balathong banwat ya kalat banweng no ya kajing kulmar ha ka bedai ba kajing pinkamria no iki khar Punjabi ka basyong wasa ha themyo maulang kalayo lom ya barok ki kat kisla ki bedon kam ha ka bedai bat kanika kam na barok kitna trekam bat ka convocation ka ba arpusan jang ka school ba Northeastern Hill University nihu kalalong hanin kasni ha Shillong campus ha ka ba ulat ka jilla Meghalaya u Tathagata Roy ulalong u Kongsan bat u menteri rang ba Conrad K Sangma ulalong u Sembut Kongsan ki khubor ki babnya u Chief Electoral Officer ka Mizoram u Ashish Kundra uliathu ba prapau na kashispa kinong tap vote kilapoi shaka jingi tap vote henin kasni buon ba kinong tap vote na do ki badang samla hado ki tummen ki kro kile yang lain habar jong ki jaga tap vote jong ki khnang banyo tap vote u Kundra ule tho shu ba ka jingi tap vote kala long ka bayai bai yai renti klam kano ka jing penwet ka jingi tap vote habaro South Hotali ki constituency jong kani ka jila kala sedang na do ka por hanyo baje min step ba kala beteng hado ka por saw baje janmet u menteri rang ba Lal Than Haula bat u menteri rang ba Badem kani ka jilla u balong ru u president ka MNF u Zoram Thanga kila lej ban tap vote henin ka step ha aizol hadu aspa khandai ngot ki kertong kile ai reng ha kani ka kenti ka balong khambon sha ya ki shispa sapu ar ngot ki bele election house nam ar hajar khatlai kumba san phulai na kashispa kinong tap vote na kajat ben riubru ki basa ha ki jaka sa shipor kila one tap vote ha ki khasan tuli ki jaka tap vote kerpang ha kanmun ha ka district mamet ka high level committee ka balathong banwat ya galat banweng no ya ka jingya kulmar ha ka bedai ba ka jingpen kan ria no ya ki khar Punjabi ki basyong basa atham yo maulong kalayo lom ya baro ki kat kisla ki bedon kam ha ka bedai ba kanika kam na baro kitna trekam ha ka be kran bakilat pathai khubor uba Preston Tunsong ulethu bahaka arpusan tarik unai wing ka Shillong Municipal Board kala penbna pai ba ban kuntu ya baro kitu ki basyong basa ha thamyo maulong baken penpoi ki kat kisla badon kam shaka la kumnu ha la neshua ka shipho tarik uno pra 8000 khatpra kumta ka committee kala rai ban ap hadu katai katarik balabu bat kan sa shong perkhat kambyang ha ubnai no pra hadin balayo ikikot kisla na kinong shong snong katu ka jaka ha ka wei pat kalyang uba renit ten lingdo tongkhar ulethu ba ka committee kadang wat ru ya ki wei pat ki jaka ban bo ya ka office jong ka municipal board Katkom ka khubor sarkar u menteri ki kam korbari u Rajnath Singh u menteri rangba ka Assam u Sarbananda Sunowal bat ki officer rangba ka sarkar kilia kendo lang bane bishar byang ya ka jinglong jingman ha ka jala Assam hadien balami ki jingya persha ki bajur ban persha ya ka jingpun traikam ya ka citizenship amendment bill ha ka ni ka jala u Sunowal bat u Himanta Biswa Sarma kila batay lingkot ya u Singh shaphang ka jingya teng ki jingya persha ya kane ka citizenship amendment bill ha Assam katkum ka citizenship amendment bill jong usnam khandai spa san pusan baro kibriu na kijai benriu ret pai ki bana Bangladesh na Pakistan bat na Afghanistan laki long ki Hindu ki Sikh ki Buddhist ki Jain ki Parsi bat ki Kristan kinyo ya ka jinglong nong shong bapura kari India hadien bakilasa ha kane kari palat ya ka khat arsnam Hendrai menta na terwa ba an priang nong shong snong pura no yaki bakum kita kibriu hadien bakilasa atang hendus nam tam hari India wala kimdan makna yaki kot kisla ki babyang Karumpai Ventures Private Limited kan penlong yaka tamasa penher kot kudi ha ka hinyau bat pra tarik uno pra 8000 khat pra ha madan wa salu kebadan ha Sabak Muswang West Jaintia Hills District ha ka jingi kran berkilat pathai khubor ha ka sngi hat majai baladep uba pendap laurinyang ubalong u director jong ka Rumpai Ventures Private Limited ula ong ba ka jingthmu halendat ka jingpenlong ya kani ka tamasa penher kot kudi kalong ban pen em ya ka jingi le kai tenrai ukhasi upnar bat kumjo ru ya ka jingi shor kot kudi ka ba jada kham yo isyo mentaki por
Uba laurinyang ula benrap syuk-syuk ba kinongi benta hakatai kata masa kilak ban wanra ya laki jong kikot kudi lani kilak ban tit ru nakatai kejaka bala penlong yaka. Kandon ru kajing sam kusnam syakito ki bala job hakajing ya mai kot kudi bat kito ki bapen head ya kikot kudi ki ba itanat tam. Kane kadai ke All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ka convocation ka ba arpusan jong ka school ba North Eastern Hill University Nehu kalalong handen ka singi ha Shillong campus ha ka ba ulat ka jilla Meghalaya Tathagata Roy ulalong u Kongsan bat u menteri rang ba Conrad K Sangma ulalong usembut Kongsan. Ki samla puli ki belasyak penkup buram ha katai ka singi kilong hadu prahajar henduspa san pulai ngut. Ha ka jingkren ka ba ula ai ha katai ka jingelang ulat Tathagata Roy ula ong baka Meghalaya ka don belai kilat kilenti ban kiu syakmat ha ka liang ki kam jungok kai perthei ne kiwei pat ki benta. Bat ka jingwat benya baka jingpen ilenti na ki skul ba bapau kum ka Nehu kala ban wanra ya ka jingkiu ha ka yok kam yok jam ki samla ka jela. Ha ka juk kapor u menteri rang ba Conrad Sangma ula ong ba ki samla ki long ka bor jong kari jongi bat kum ta ngi de ban yalam yaki ha ka lenti ka badai khnang ba ka ribar ok away kan nang kiu shakhmat. Shismi hadin baka ying dorbar thau an ka Meghalaya kala priang ya ka resolution bathamai ban kinthop ya ka tien khasi bat garo ha ka kharnit ka bapra jong ka ritisin shar kari India ka Khasi Author Society KAS kala kerpat ya ka sarkar jilla baka dai ban pentikna bayakani ka resolution an penpoino akloi kat bala syaka sarkar pedeng. U President ka KAS uba DRL Nonglait ula penpau ya ka jing sngongu ka bakrau ya ka sarkar jilla namar bakala wanra ya ka ni ka resolution ka bathamai bat ula ongru baka sarkar jilla ka dai ban le tikna ya ka ni ka kam khnang baka ni ka bill kan nong ka wei ni kimat yatai ha ka dorbar telang ka banwan jong ka parliament. Kani ka resolution bathamai kala yo ya ka jing menjur na ka ying dorbar thau an ha ka dorbar kerpang basisni ka bala long ha ka singi hat majai bala dap bat kala mi bujli no ha ka jaka jong ka resolution ka barem ka bala pelai ha ka dorbar sinrai ha ka arpun nyutarek unai lur arhajar khat pra. Ka NSS unit jong ka St. Anthony's College ringkat ka jinga trelang bat ka Nazareth Hospital ka Nigrims ka MACS ka NSS Cell jong ka Nehu bat ka SBTC kala penlong ya ka jing ais nam man ngobha ha St. Anthony's College hanin ka sngi. Ha ka bayadai ba kani ka kam ka kong Lutika Nipram Lingdo ka balong ka in charge jong ka blood bank ka Nigrims kala thuo ba ka ka college kala jupen long ya ki bakun kini ki jing ais nam man ngobha labun snamenta ringkat ka jinga trelang bat ki blood bank ba pher ha ka jela. Sho kala benrap baka jing thmu ba Kongsan jong ka jing penlong ya ki jing ais nam ki bakun kini kalong ban pensha ya ki briu shaphang ka jing ais nam man ngobha bar ka jing don kam jong ka ha ka imlang sa lang ka kong lingdo kala pen ngoru badan bun ki briu lani ki nong pang ki badan kam ya kasnam bat kasnam ka balayo na ki bakun kini ki jaka ais nam man ngobha kalong ka babha bat sngan e ban pendan kam na ka benta ki tu ki badan kam ya ka. Ha Jammu bat Kashmir arngot kile no ki bakam thop ya commander bahakli do jong ka lashkar e toiba unavid jad kila sha penyap ha ka jinget herkuli mar persha bat ka kunhon ki pulet bat ki sipai kane ka jingja kala jahinin ka step ha ka thain Chattargam ka badan ha ka district Budgam jong ka Kashmir unavid jad udai uwei ne ki laingot kile no ki bala suba bakila don kti ha ka bapenyap ya uwei unong tho kot khubor u bakarteng u Shujat Bukhari ha kane ka jingya khun laingot ki sipai kilamun sao bat katung la poe sha ka bakot jong ka khubor ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong Sashipor kata ha ka por prabajing nya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka ktien Hindi ka ban buat da ka khubor ha ka ktien Parang ha ka por prakhasan minute kane ka dai ka All India Radio Shillong.